Mentaka singi hat majai ka arpuai trik urempang araja arpulai ki pai ba jongga shnong jongga thain riang poi kentai bat chinrang khna bat samla nadu ki hep ki berin kilai mi hasurok jongga shnong riang poi ban penrem bat persha jur halo ka jingsha penyap dusmon jongga wei ka long kemi ka balatip kum ka liet kong matilda lengdo marshallong ha ka khat sau trik mentau benai ya ketai ka procession la sedang narut shnong hadu madan jongga school bat la penlong ye ka jingalang ha ketai ka madan ha ketai ka sengi lawan banishim mentalang da kiseng balang baper kum ka KSU FKG GP HANM bat kiwe pada sing ni ka jingja nadu bangawan ha ka ni ka shnong nadu bawan siong kha ha ka ni ka shnong la khat khandai khat lani at posnam ngampat ju bena ya ka ni kum ka ni ka jingja balawan ja ha ka ni ka shnong bata ka shnong bak tendong ru dengan semua wer ni ka po ko ki kon sinang kun thau tongin long ka wei ka jing mut ka jing prakhat tongin long ka wei ka jing e ka jing teli pangila ban ratun khome kum kini ka jing ja par ha ka jing ko por ha ka ni ka por kum ki nong ki kam snong ngal sngo ban kerpat kham tam ya ki bor badai khmi pa bidai ban le teng e ya kum kini ki jaj kam pat kum ki jaj breu ki bala pen sme ki bala pen ma ya ka snong ka thau ya ki khun ki ti ki jongi par kani ka jingle jongi ubreu kare ka boy ka kam ka papan matam ha ka jing snow ka jonga ngam pat ju yo snow kum ki jing cha wala nga pe hoi yo i ya ki wei pat ki jing cha ki bala cha ki snong ngayo i ya ki wei ki jing cha ki wei diri ndrei ha pa ngamudur ka kham sir khai ka ni ka kam ka bala le hang ni ban ya ka bala ha ki wei par ki jingle jongi ubreu walang ipatit dari mana balik ndai ngayo i ba ulak keput hadu kata-kata namar kata ngikirpat ya gibor ibadai khmi ba kinwat hadu pandasyam pat panasitom yakum kini dibreu hadu ba unda klano ha kata gajika bo syong pakap patok ngisngeus ir lada yakum uni ubreu ndak pelai ngisngeu ting lada kum uni ubreu ndang penlai lan paniat agar ki imlang salang ki khun ki ti jong i kham tam ki kan thai ki khun kan thai ye don buon kat ki na school kham bo ti kan thai wat ki sinrang ki khun sinrang ru ngi bu hap reng ka jing ma ka jing si namar kata ing tempat lang ha ka ni ka po paniada ya kata ngini ada ru swa na lak jong snong ki thau pangi kum ki snong ki thau ngi de ban pan skam ngi dei paniada lepa na kini kicing pat na kini kicing japar kawai le sehingga sopan kerpat hak ni kaporia kum ki para snong para thau ki badon hak ni ki area ki jongi nadu mau pon ma iksar mau lang riang risiang riang po yang pecemai ki nong trau tli ter baro ki bele wan simtah ni kapor pangin long pan klain ki dor par snong pan ya dal pa na kum kini kicing ja nang ba kanam ja hadin bu ndai larangi kum ki snong ki thau ki yekisem ikme kipa ngiyada ya kum kini kijingja ngasngau ba kalong ka mana kanta ka imlang ka salang jongi hadin habu Kamighalaya TMC kawan rak shapi ya kamai kan anda ka TMC kan thau sarkar Kamighalaya TMC kan pinmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinem manwan barkum juru ban ajing era pisa ka belong sihajar tika sibenai kata khat arjar tika sinem ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam hakane ka ap nyau terek urempang John ya kasap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya Kamighalaya TMC